u Imran Khan u Menteri Rang Badu Bahrain ke Pakistan ubala siapa kelem jubor haki sipai Pakistan da ke jing Arab jongkari Amerika ki khobor ki layatu ba ulaya phapo jel da ka jing don kti penyap ka intelligence agency ke Pakistan ka ISI kila sapreng ba halor ka khobor jong ka jing klatno une unong yalam jong ka seng liang persya ke Pakistan ka Tehreek Insaf ubadairu u Menteri Rang Badu Bahrain ke Pakistan ubala klat hapo adiala jel menin kasni sajan Henry kilat patai kubor jong ka Pakistan kila keno bakane ka kubor halor ka cingsya penyap u Imran Khan kadai ka batok bat ka Pakistan kala keno ru yaki priu jong kari India bakila pinsa priang yaki kubor lamler haki social media kila patai kubor jong ka Pakistan kila kam ba u Imran Khan udon haka cing sngan ba ka cing ko cing kia ka babiang hapo kane ka patok adiala men haka si sajan ka kubor bala sapriang haki social media haka bala kam ba u Menteri Rang Bahrain ka Pakistan u Imran Khan ula syapan ya haka tena sentia jong kane kari ka ISI hapo kane ka patok lakano bala penyap ya u Imran Khan daka ba IB hapo kane ka patok Henry kila patai kubor jong ka Pakistan kila kentat ya kane ka kubor pat kila kam ba kadai ka kubor top Henry umpat don kanu ka cing petikna ne ka cing penpena ka patikna ka bala penmi daki bor penyat jong ka Pakistan ne jong ka patok haka payadei bat kane ka kubor ka bala sapriang keleng ka pertai kam tam ha India ya kane ka cing penpena la kam bala penmi da ka sarkar Pakistan kane ka cing penpena kubor ka baong kalong ka cing susi ka bajur bangi pen scam ya ka cing klatno jong u Menteri Rang Badu Bahrain u Imran Khan ha ka cing sasep patok jong ka an la ong susu kane ka cing cia kala cia hapo ka cing long cing man ki batang don menta hapo ka cing toket ka babnya ha kane ka siti ka balasa priang ya ka cing klat jong u ka baong susu kane ka cing cia bala pha ya ka cing kedit hakaleng kiri bat sabar bat ka sarkar Pakistan ka priang ya ka cing jong ka cing long jing man ngisanya ban pentik kena ya ka cing sai ka bapura ka bangi dang tep ya kidau bat ka cing kit kli halendet jong kane ka cing cia basute nakaliang ka Pakistan observer kelayatu haki kubor jong ka haki telong kubor ki bala bacanya kila pensisya bagi neki kubor kidai ki bum sisya u Menteri Rang Badu Bahrain u Imran Khan udang im bat udang sa hapatok adiala